ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi dak Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbantaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise ha ka janmiet sniu blay ka nyotri urumpang arajar arpui kaladon ka jingja accident kabalaja ha mauyong ha ka jaka ka walang khongdong kabadon khamsharom jong ka MLP kani ka jingja kalaja ka por nriu shitengi e ha kini ka jingja kiladon ka tu ka ni teligi kali ki bala julor bat kiladon ru ka tu ka ningot ki bala mensaw bat lapin kit no eki daka 108 sha civil hospital Shillong kat kom ka jingja thu jong ki bre ki we e kini ka jingja kila ong ba ka daw jong ka accident kadai na ka jingpen hairstyle palat jong ka we ka kali rong saw ka badan yo registration number DL3CAN 2697 ka balalit tanra bet ya ka kali ka badan yo number ML05P 1631 ka badang temu bandrung ha ka we ka lat hamawyong pat hadien pan ka lalit tengku se ka we pat ka kali ka badan yo number ML08G 7192 kani ka kali rong saw kadai ka bawan na Shillong banlait arsot kat baki art lipat ki kali ki belangat ni ke jingja ki dai ki bawan na Sharum layathu ba hashwa banlait tanra ki art li kali kani ka kali rong saw kala lait tanra shwai ki art li ki kali ki bayang harut surok kali ki berasya tanra salin ki dai ki badan new number ML06 4183 bat ML05N 5215 ki try jong ni ki artli kali ki layathu baha kapor baki kali jong ki sya tanra kim dan setia hapok kali hendai ki dan kham hapaji bat marsen yo sngo kila mare wood ban be ya kata kali saw hendai kim lap setia tang ba kila yo jing tepat ba kala lek tanra saya ki wei pat ki kali ki badan kham Sharum Yang ni, yang ni, yang ni, yang ni, yang ni,